Kipulit ka jala ka siningkong kilayalam ya ka Sonam Raghuvanshi sa Meghalaya Institute of Mental Health and Neuroscience MIMHANS nagabenta ban papet biniya ya ka jinglong jingman ka bor pyrkhat pyrdaiñ jongka. Nakalyang Superintendent of Police ka East Khasi Hills ba Vivek Siem Uloong layalam ya ka Sonam sa MIMHANS nakabenta ban papet la ka jinglong jingman ka bor pyrkhat pyrdaiñ jongka ka biyang ni em. Ya kanila lihat kat kum kejingai jingmut jong ki doktor ki examen ya ka. USP wethoru bakane ka senjam ka bakile ka long ban peit ru la ka don ni em ka nu ka dak jong ka jing kuslai jingmut kat ba kadang don ha police custody kane ka dei ka senjam ka ba jule ulaong. Kumban syukado hangni ka Sonam ringkat bat urat sing kushwaha ubala suba ba uday ubai jongka ringkat ba laingut ki weipat ki parlok kata Akash Raj pun Vishal Singh Chauhan bat u Anan Kurmi kilangat hap police custody naka benta prasngi hadien bakila Shakyam na Uttar Pradesh bat Indore Madhya Pradesh hadien ka jing subadon ti jongki pan penyap yo ukurim jongka Sonam u Raja Raghuvanshi hasora dangshin. Menta ki pulit kila yad syakan riu singi ke jing toket ya kita ki sangut halor kate ke jingja. Nakalyang USP udah ru baki pulit ken sa syem ya karai lanu kenya lam ya kini ki suba badon kiti ban ya lam syasora nakabenta ban penwandor biang kumno la le ya kate ke kambamman. Sonam, ini dia.